Kublai Sabaton Kipara bangai Bat kumju ia ka Youth Adventist Gospel Family Lapenda ia ka jingman ka bakra ba ka YAG ka ayan ka lan Banya sang ka kubor ka dien jong kublai Ka kubor ha ka step ka long Eno ai ka jing snob ha dan ka jing long pok jeng ka perthai haswa ngin let sha ka dien jong play ban play ka dien jong play ngin pendang ha ki jing duai balang kot ka jang ni tu ngin duai ko pa jing ka ba neng try ka kenta jong ni a try haswa ngin play ka dien jong ni play dan hang ka dong jong ni wait bar ha ni ka por ka jing pen crack ka dong ka long ka jong grill hari ka jing kran ka long ma me a play kran ha ki shakri jong me try ni ka por ki bas ngap ka sha score ye ka tin jong me da bai ni bar apa ni teng jong me chi su me wai amen eno ye ka jing sno bha ne ka jing long po jeng ka per thai u blai u kho ingi bar bangin eno ye ka jing long po jeng ka per thai na kwa ban ya phai ban ka kitab Genesis ka nong ka ba khat a hang ning yo i ye ka jing ye thu khna shapang u Abraham ka jing khat ka jong u blai ya u Abraham u shong u sa ha ka nong ba habang ipai ka long yin long san jong u Abraham u he u san ha pre ka long yin jong ka jing ai bi ka long yin jong ka jing ting bi ka long yin ka jing la per tong bat ka jing man ai blai ka thala wat u pa jong u Abraham u he u san ha pre jong ka long yin ka jing ai bi ka jing ting bi ka jing man ai blai ka thala hre u blai um la eno iki u khot ye u Abraham ban long u briu jong u ban long u briu wa suman ye ka hukum jong u ban ka patan benir ka ban sawan ban suman ban bat ye ka hukum jong play ban mane ban shakri tang ye u play u khot ye u Abraham habang ni boleh ha Genesis ka ka khat ar ka khot ka ban ning kong ha du basau hang ning yo ida ka jinget jong u Abraham haba u play u khot u ban mino akari u Abraham u kongo i ka jing khot ka jam u play u Abraham u mi na gari bat tip shanu play u Abraham u mi na gari bat tip shanu play shana adatin ban kongo i ka jing khot ka jam u play u Abraham jang ki jing kali ban kali na u play shapang curricular kari kanan la ka khendau ka long na em ka ba sei so ha la ka khendau ka long na em ka ba ha la ka sin benai ka long na em ka ba ka i ba kia la ka ta ka nong ba ka long na em ka nong ba ba rius pa na ma u Abraham u shok u sa ha ka nong ba ka ba rius pa ka nong ba ka ba sei so ha ka nong ba ka tum ka archaeology ka tin pharang gong archaeology ka mut ka jing pule ye ka jing dong jing em ha ki por ki barim ki baja long ba ka nong ba ka dai ka wei na ka nong ba ka ba ka nong ba sei so ha na ka ba shate jo ka nong ba Babylon ka long ka nong ba ba rius pa ka nong ba ka ba crown ha ka por jong u Abraham u blai u khot ye u Abraham na ka ta ka nong ba ka ba crown ka nong ba ha ka wei pat ka kentin u blai u khot ye u Abraham na ka nong ba ka ba dap da ka spa ka po ka nong ba ka ba dap da ka jing snow ha ka nong ba ka ba dap da ka jing mane blai thao ka nong ba ka ba po u blai u khot ye u Abraham na ka ta ka nong ba ka ba po sha ka ta ka nong ba ka ba u blai la kula na ka ban ta ka jong u na ko ban rai ka jing ikai ni em man za ka pro thai ka po ka pro thai ka ba dap da ka jing thala ka pro thai ka ba dap da ka jing snow ha ka pro thai ka ba dap da ka jing mane blai thao ka pro thai ka ba dap da ka jing snow ha u blai u khot ye u Abraham na ka nong ba ka nong ba ba rius pa ka nong ba ba sei so ha rius pa ka mut ka ba dap ka ba biang ka jing jon jong ka paro ka long ka ba dap ka ba biang ka jing jon ka jing thala ka jing siu ka jing long ka jing snow ha ka jing long po baro ka dan sei so ha ka mut ka ba man ba ha ba ki bo aka baro ki long ba sei so ha i ha ka pro thai baro ka za ka pro thai ka ba dap ka jing snow ha ka pro thai ka ba dap ka jing thala ka pro thai ka ba dap ka jing ba man ka pro thai ka ba ni kwa ni yo u blai u khot ye u Abraham but eno ya u pa ya la ka ye ka sa ki kur ki ja u pa ki kur ki ja ki dai ki ba ya jam tam ha ka jing ye dai ha ka jing em jong ni real u blai u khot ni ba ni eno ai da ki aka ki ba ya jam tam ha ka jing em ka jong ni ha ka jing ye dai ha ka jing em jong ni u blai u khot ni ba ni eno kum ka po ka jing small ha ka jing thala ka jing long pas niu u blai u khot ni ba ni eno
Hashua bakalat, gijing isnay jong play kan kang. Hashua baka yin bleng jong play kan kang. U play u khot ini wait bara. Bangin mino, bangin ino ek jing thala, gijing long pok jong i. Jing hen long ba life kan khot ba san hal san po hal san ka om. Hashua bagi kun Israel kan mi. Ban lay room shagari kanan. Hashua bagi lay room shagari kanan u play u khot yaki kun Israel ban ino ek jing mani play batara, gajing mani play thau, gajing kjum, gajing snow ha, gajing long bas new chunky. Bakam ju u play u khot e now epi Hashua bingin room shaka yin bleng kwa u play u kula, naka benta kajang nga kajang pi. U khot e nga epi wa ino, e gajing thala mino, e gajing long pok kajang pi. Ino, e gajing long bas new, e gajing long pok, gajing long snow ha, jika pun play baro. Tu ai ba u play. Unya ma nanti ini kat bang ida tim hari ka protai ban bin kre ban lek sekata kadi ba ublay kula de ka bentar jawi to ai ba ublay berkuyi ba kat bang ida tim hari ka protai amen.